Tonga ai ku blai biang I fi baro hagani ke step hake keteng ke badan bortam ku jong try jingi u Jesus Christ. Ngini peteng biang I kene ke jingi kai. Ke banga ai keteng ke spa ke ba krau hau Chris. Ngala kren ia ke shiti shiginong Ephesus. Naduk lanong ke beningkong ngila ia pendap aduk lanong ke belai. Mentai ke sengi ngan puri ia ke lanong ke besau. But ngan ai jing mat ifi ba abang puli gini galanam ko besau. Ba habang puli bat habang persyang ban pensai ka. Ngakwa findan na pagi jing mat. Kadukom perkhat ia kektian ke jong play. Hakarukom kabaka jing mat jong pi. Kan ap ayu ublay udan ban hikai nagani ke Bible. Bat baga jingmut jong pi kan long lekloy. Ya kaban kongo ya ke ega baga Bible ka ong. Mdei setia bangin peniang la ke jong ka jing sngot ho. Lani bangin perkhat ya la ke jong ki jing ngan ong no kumno. Teng teng ngi puli ke Bible ngi kwa bakan ya David bat kum ke jing kwa jingi kanom long kum ta. Lada pi puli ya ke Bible pi de fin tip ba tungin penkelai kirukom sngot ho jingi. Ikirukom jing nget jingi, ikirukom le jingi nadu menshua lada kami hab bangin kongu ia ke ketien ke job lai. Mdai ban pen pai shiki weipat ki niam, lani ban pen pai shiki niam le jong, ne shiki jingkwa ke jingai le jong tang shiki center jong ke ketien ke job lai. Tinanga puli ke ne ngakwa bapin sngot ho kumta. Ngini puli nagalanang ko besau. Jong ke shiti shiki Ephesus nadur khat beningkong. Namar kata nga unong sa bendi hau trai. Kamat uni u apostol Paul udai ubadon be kambun sin usha set bendi nam daga gospel. Napo bendi uang ngakirpat ifi baniyat. Kumbadai ia kita ke jingkhat daga balakhat ifi. Fika ni kektian kadai kabanga haga Bible jonga ngada underline syai ba. Balai nga underline kadaw kadai ba ngidan kamanda snout ho igane. Kadai kektian kaba kraw adu kata-kata. Kabawa so Paul napo bendi mudur ubriu badana bendi fi. Uperkhatang kum no ban laj ila dina ka bendi. Un perkhatang kum no bangan le aga nuru koman le namal nga jinjarang ni madana preng ke jing nga kuangan laj ani na bendi ndrai mudur ke jinglong jong wap tu Paul udana bendi ndrai ka mensiam jong kamdan setia bendi fi kibriu ki bishakri ublay nga kwa finio igani ga nolem fi inak takadaw ka ktin jong blay kadan meaning lani kadan kubaring man lagaway pagaway kabangi puli Pi ikani kari kektian ke besngot nad. Bawat la da fidannya la dia hagi bendi ki bubon. Namar nda fila shamyo Jesus nda fila IT sngap hai gane. Fidan shibon ki bupi hap ban shate aga jingem. Kawai kadai hayeng sam ke jimbun kam. Kabaar de haga kam ke jam ke bupi trai. Kabalai hagi jing hagi problem ke bupi sham ke yeng sam. Lani ki jing ki babi sham shabar. Fi kini ki bendi joga jingem. Ya ki ba wasu Paul ro usha aga bendi ki bishisha. Nama ba shakri yo blay. Tila da wasu Paul na ga bendi ula bandon kani ga not ban shakri shigi briu ka ba mut ba ka minsim jong u kam shate shakhom satya. U ki khomi utai ga met ki pensyong u ga met ndai ga mensiam jong u kadan shika kamu blay. Tengah kwa banga naongi firu la da fidan jing kumbanga la dep ong mentan. Ai ba pinom shate aga mensiam ka dono jofi kanan bet shika kam ga jong blay. Bet minu brio na bendi wong ngakirpat ya pi ban ya kumba day ya kata jing khat daga bala khat ya pi. Fitip ni ga de ketian kaba kraw palat aga jing shakri blay. Haga jing stu jonga
Kadai kektian ke bakrau shisha nabar balai. Balai wap supal nabandi unda to ya gini. Ban kentu ya kitu ki priog badana kitu ke balang Ephesus. Baki day ban yad kumba day tu ke jingkot daga bala khot diki. Namar kawai ka banga syam mga hakai agini ki sngi ki jangi mentar. Fi iba ki priog kim da saliat hani gani ki jingkot. Ngam yo iru ba ndan ke jing hikai ke bajanai gani ke jingkot ke jong play. Ngayon iba ki priyo ki suhun bay tangkum to ban sulet jiseng sulong kristal mas yalet pendap ki kamniam ki kamjing shikri ba gida perkhat ba kata kadai kabade ban le nga awat ngam ong ba kamde ban le hari ka bang keren mga kadai kani muddur bong no priyo ong ngakir pat kamot kadai ka jing ang not jong u ban kentu i ki priyo to por ki bangay bakidai ban yad kumba day iya ka taga jingkhat iya ka bala khat iki namar ladangim ya ha ka jingkhat ka jaw play angan ang fi kaleno ay te ka jing shikri play ude play to mo khat bat lada film skot kho iya ka jingkhat bat piklem ya ha ka jingkhat ka jaw play kadai ke ka basngo le no ay ha ka ni ka jing shikri play hagani ka pertai lagi imslam ne ngiklam imslam la ngiklam la ban lap ga jingkhat la ne ban tip ga jingkhat ga jong play ngan ong fi ga dei ga baleno e namar ngi haban pendap ga jingkhat ga jong play ngi haban ya ka bakum ga jingkhat ga jong play da fi ya shabar na ga jingkhat ngani thui fi pinjin jar chata kidan de ga briu ki batrai ga kamo play ga jinjar chata ki bamyo isutiai ke jing seisa ki bamyo isutiai ke jing rai ki bedan sa apeleng ke jing jadi ki pau snem klemyo isutiai ke jing rai kadau ke dei ki klem per khat ke jing khat ke jong play fi nga shak ai jing mut igane baraba nga shaklan ngola da fi shakri u play ila da fi snot kho ba pim tip ke jing khat ke jong play pila persang da to komlang pila persang le kom to pi klumar pen ban ma pim tip ayu play khat pi ngan ai jing mut ifi ba pila bin yad kat kumba ka dege jing khat ifi ka dege ni nong rem la da pim tip pidan jing khat ayu hare pi tip bo bleu la khat ifi shi ka jing la ba mut pat pila yo jing penem la da pi tip ba pila yo jing penem ka ta dege jing khat ka ba ning kong ka jong play ifi bat ba pin tip pat ye ka jing khat ka jong play ha ka ba pin le ayu na ba tau try ka ni ka dege jing ai jing mut changa ka ba don kam ba ka ta ka dei let bat ki brio ki badan ke jingkhat ke choplay bot ye ki nong yalam ki bapio i ki dan shisha ke jingkhat no try what shulet ban shakri shangshit what shiyat shulet klumar what you ang dan jingkhat klem snot hoge ke jingkhat yat bat ki brio ki badan ke jingkhat pendat ila de la ne penyadat ila de bat ke jingkhat jong ki brio badan hang tu ke jing shikri ki ba kham shakmat ki pastor ni ki nong yalam ki badanang to ki ba pio i ke ega ba kile ka dei ka ba kraw ki la ban le shibon ki eke namal ki dan ka jing khat ka jong play tela da pimpat smot hoi ka jing khat penyadat ya la de bat ka jing khat jong ki kata kan ya rap shikat dei ya ka jing im jofi ba binum le klumar ta dei ka baning ko haba wap so palu tho ega ni ong ban yad kum ba dei ka jing khat da ka bala khat ifi ukunturu yagini kiktino ang babiniyay daga jing snawret daga jing jamnot baro daga jing yaisha slam daga ba yaisha parlak aga jing yed daga ba yale minat ban bat iga jing lang kawai jong mensim aga jing khom jong ga jing so fi nanda penshai fi gane balay wang yad kan bukumba day ga jing khat tamaw ay gini ginong rimwang daga jing snawret daga jing jamnot daga jing yaisha parlak daga jing yed daga jing minat daga jing lang kawai ho mensim jong ka jing so ta fi kini kiktian ki bukuran kidai ki kintian ki ba fi dei fi nasnot ho yeki namar da fi shipule kum to da fi klem pule lot pro ko wepim snot ho fi ha bukuran ye ga jing khat ga jong play wang ya balai wang ya nama wam lo
Pinabi hat de gajing soret, pinabi ada gajing jamnot, de gajing yang syak kum tata. Kani pitip komot kumno, kani gajing mut jangka kalong. Lada pimut baniat de gajing khat gajong play. Pihap baniat bagi beri badan jing khat. Tak ada yang lada bong. Bala bapiyat bagi beri badan gajing khat. Pihap baniat slam bah. Banayu, haba bidan gajing khat. Pihak ban sengau tho e gajing sengau red. Pihak ban yo e gajing jamnot. Pihak ban la ban yaisha. Pihak ban dan gajing iit ban gajing sya parlok. Pihak ban sengau tho e gajing minat. Ban long kawai hau mensim ha gajing khom jo gajing sok. Fika tak kadai kabangi dunatam agari kasi banjantia. Kidan gibriu gibayat e gajing khat gajong play. Kidan shisha. Ada ki klem dan bagi beriu ki badan gajing khat jong play. Ki persang baniat bagi beriu jong play ki ino tang steng por. Ki le no ki le shakri hi marwai ki le hi no pi iku makalong shipon re kan poi ki jaka ga be. Nama balai ngan shipani finang ni namar gajing khat jong play. Kumang la deb ong. Kam dei setia ka ba pitip no marsen sedang kala ka bamut. Kadai ka ba pitip bau play khat ipi. Hari pihak baniat de gajing sore pihak baniat de gajing bok ani ketian gamat pihak baniat sya shibon pihak ban yang bat gibriu pihak baniat de gajing shigri pihak ban experience shibon pihak ban ye kendo shibon ke ba pinsatip aga ba khat do ba pidan ye gajing khat gajong play kata ka de ka ba kraw palat aga ni gajing ta ka de ka ba kraw dan gibriu ba igum ba ki dan jing khat re kemiai ne Bala bakimia ini kisulang kumto, siat kumto tip suku benang kendau. Tadai nak tak daung kuat bapini yang ban sengutu ban bat ia kena ketian ke bangai ikai. Syak scoring ana ban ngetip ikai ke bangai keren. Kani kadai kenong rim. Bala lebih syakri play biar ban tip ia kena. Ban wat ia kejing khat bat ban yai ne bat kejing syakri hadok bapini yo ia kejing khat jauh play kanda pau ke syai kedarang kejing em jauhi. Tak, uang kum ni sengap ngan pulih. Ngini pulih ke dekat besar. Dan kawai kamet, wai mensim. Kumbala khadru ipi, kawai ke jingkerman, kata ke jingkhat jopi. Wai try, kawai ke jingat, kawai ke jimpen baptis. Wai blay bat ukpaya baro. Ubahalor baro, balang baya baro, barhabaro. Tak. Ngakwa ngan puli adu khabanyau nrei hawai po wai nangi la ai gajing ai ka bakum gajing thau kata gajing ai kres kani ki khat fi ki ni ki banga puli fi ki dei ngidan kam mana puli ko wai khat ni wai khat bangin spot kho e ni gajing shisha snap dan ka wai kamat wai mensim kumbala khat fi sha ka wai gajing kerman kata gajing khat Wai try kawai ke jingat kawai ke jipen baptis. Wai blay baru kupaya baro ala baro kumba lingba bat lingba ya baro baro. Pipuli gani kelenang filap baga thot na jrong na babu kasi. Ke jinglong kawai hi jang kamat. Ke jinglong kawai. Ngakwa pinda bat bai kata ketinu baong ke jinglong kawai. Sengapa. De fiyo itu ketien ba ang kawai pinsa syai kini mga tawag ni. Fiyo ang kadan kawai kamet. Kamut kamet kadai ka jong Jesus Christ. Kadan tang kawai kamet. But lada kren kamet kamut kibanget asitulop ka pertai kibalamat iya ka jimpenim kipenlang iya kamet ka jong Christ hagan iya ka pertai. Tekamat kadang tang kawai kamet, abang ang kumta kamat kadang tang kawai ka balang haga pertai. Senapa kabalang kamet jong tuai. Ya kabala penlang ya kata kamet jong tuai deki brio shimet. But deka bangi lekum no deka bangi dan halagi jong jing shikri. Kanang man pen pau ya kini jinglang jong kamet haga pertai blay say ya kini balang. Tang bak ni day ban tip aga jingmut jangi bangi along kawai gamet. Fikir ini jing along kawai gamet kam day aga kerteng, kam day agi doktrin, kam day setia haki ru company at kam,
kam des tia garu komle ke jingilang ke wei gamet ke shong haga jingpnim ke bangiyo ma tang limba ujis Chris kadan tang ke wei gamet tang wei men se mo khoi mdan shibon gi men se dan tang wei men se mo khoi ubadan adu Genesis udan na bam jukut shabam jukut men se mo khoi ude blay but they tang ni wei men se uba baro agni ke pertai ni ki Kristan gi banget ki yo mat ke jipendap jo men sim tang badang dan tang wei men sim de badan alai spong santale ki la badan sibon ki jing ai jo men sim ki gift reng yo tang na wei men sim khoi ta wong kum no kum la khat ye fi shi ka wei ki jing kermen ka ba ka ta ka jing khat jo pi kamat ka jing khat ru dan tang ka wei ki jing kermen ba ta ka de bagin yo let ship neng bagin pendap ye ke jing thumu ko job lai ta de ke jing kerman kalau tang ka wei pe wong kum no wei try me ko ben so thoba ngik tim ong wei ka wei ta wei try ka wei ke jing e ngakwa ben snaba wei try dan ar try dan tang wei try ta Jesus Christ but kawai ke jinge dan tang kawai ke jinge boleh kama ai arlai ke lagi jinge kawai ke jinge ke bangiyo ke jing penem kita ka dei tang kawai ke jinge ke bangiyo ke jing penem hang ni Pilipin syai haba ka Bible kong tang kawai ke jinge kamat ngidan tang kawai ke jinge ke boleh ula tap au brio ba uyo ke jing penem ba uyo le chipne kadan tang kawai ke jinge hendai ke jinge ke bangila ban ya jinget ban pen kia ban le ke kamba jinget bangin le ki ke to gade ki wei pat ru kom jing hikai re kani ke bukren ni ba ong ka wei ke jinget amat ke jinget Kristan ke dan tang wei ba ka ta long nginget tang leng bau Jesus Christ bangin yo ye ke jing penem ta ta gade ke jinget wei try ka wei ke jinget ka wei ke jing pen baptist ngakwa nganda pensyai gani kaktin nama ngala juyo snow ya karukom pen bakla jong ki bobon ya ki weipat ki bobon dakaba shimda gani gani khat ka baong dan tang ka wei ka jing pen baptist ngan puli fina ga Bible nan pule fina ka ktien ka job blay ngapa namar ngan pule na ka shiti shige Hebrew kalanang ka ba Henry wad khat ka ba ar snap ka thok ne ka jingi kai shapang ki jing baptist mdei shapang ka jing pen baptist Henry hangi ka ongka jingi kai shapang ki jing baptist kaktian ki kekren ya kebelang plural kebelang shibon kaktian ka kekren ya kebelang singular kebelang tanggawai haba fi penan kam ya kene kaktian kebelang wei try ngis ngotho dan tang wei jisu haba gong kawai ke jinget isno tho bangi devan yang tanga kawai ke jinget kabalang bau Jesus Christ but abangi ong kawai ke jingpen baptist kamat kadan tang kawai ke jingpen baptist hadian jong jingla ka bumat fi idan ki brio ke bapen baklai ke ni ki baong dan arlai tili ke jingpen baptist mut benang kom ni snaba kidan ki baong ba mlong man baptist ar lai sen ma gadan tang kawai what lets no tho baklai ni ktien haba ka ong kawai ka klem ong shi sen ka ong gadan tang kawai fitip kani ka ba ong tang kawai ka mat pi hapan yet ya ka jimpen baptist ka dei ka no ka ta ka bari tang kawai what la kidan shibon ki jingpen baptist uji suang pimla pini
yo ia ke jing penbaptis da ke bala penbaptis inga wong ke senrat ke keren jipang ke jing penbaptis ke jing yap to fi ni so to baklai ni ke jing penbaptis pi hapan yo ke jing penbaptis ke hau men sema khoi ke jing penbaptis ki dan shibon ke jing penbaptis ke tien ke job play hari ini kita khat ke bawa ong kadang tang kawai ke jing penbaptis wali so to baklai ke klem ong mla ar laisien man penbaptis lada kalong ta kamot Paul ula bakla sa pulil nang bakhat kendai kam apostol bayi kitu ki baula penbaptis Yohanes u Paul penbaptis biang ki kamot lada bakla anta Henry abo Paul tho ni wong dan tangwe try kawai ke jingai kawai ke penbaptis kabamut ka ekata ke jing penbaptis ke beri tang kawai Fidan ki brio ki bawan senga ki bakalik atau laban penbaptis arsen pastor nakali mga kanu ke jing penbaptis kabalang kabadai fi night tan ni gani shi niam la jongam tan shi niam jonga ngam tan shi jing kwa jonga na ni shi jing le jonga sngo tho bai kita na de bus dangala de bang tunginu mi tan ni ke tin ke jong blai shi jing le niam jingi banong ma niam jingi gala jule kom ta te ngila jule kom ta te ngin haban tan ni tin ke jong blai ba tin jong blai ko de ban long kom ta nai le kom ta ngakir pat ipi ke besngap ini ke voice message nga wat mangaru lada ka don kono ko bangisha le agi jing seng pateng ka bamye day bat ke tin ke jong blai ni haban Kedia ia kata gejing hiar pateng ni haban ko ngoi ke tin ke jong blai fi ke ek ba haba ka badu ko ka wei ke jing penbaptis kamut ayu ka bang kren met si kamut ba pyong ba ka khlem ong ne mla penbaptis ar lai sin sau sin khlem ong ta ko dan tang wei try ka wei ke jing e ka wei ke jing baptis te ke ek ni ka wei ke jing baptis yet ha ka badu ka no ke jing baptis ka ba take ka ta ka wei mau mengisah yang dan tang kawai ke jing sisa pihak yet ken kidan sipun ke bi ke sisa ada pihak yet tang kawai kadan tang kawai ke jing sisa berkata ke jing sisa de Jesus Christ dalam api yet ke jing penbaptis apa ka ong kadan tang kawai yet ken kita kawai kadai ke bukumno tangin mi pen kelanya ne ngam keren persyaniam ngam keren ban penmong ino em ngam dei brio balong kumta ngakwa tang kawai banganum yang persya ke tien ke jomblai tang kata ladang ya persya ke tien jomblai ke tangam kwa kala bal pensosi ino harga no pensosi yo blai lani ni ke tien ke jomblai ban pen kelai ka ngam tre namara baga badu ko dan tang kawai ke jing pen baptis ngalayoi bau Jisu penbaptis ndalarang ba lada gade yo Jisu penbaptis dan kelung uladai namar balai Jisu penbaptis hadian bula semi ulada apply post nam kerta usale hier Jordan sa penbaptis udong Yohanes no penbaptis ban da penbaptis u Jisu ang sha ba ban pendap ia ka hok ka jong blai baro kadai yang ni ong yang ngau ong yang ni sapule tu Matius fi keren tang kawai ke jing baptis kita kadai hadian baki brio ke la sngot ho ia ke jing em jongki hadian baki la shai ha ke jing dei jongki baru play hadian baki la sngot ho snap bahai ne hadian baki la sngot ho ia ke beneng ia ke dujak hadian baki la sngot ho ia la ke jing em ba ke jing it ke jong play la sngot ho yo Jesus Christ ke la yo mat ia ke jing shai ke jing em baki la sngot ho ia ke jing ya lenti jongki ke la bakla ke dan ke pop le se ke bakla baki sngot ho menta bangan kla ba mot ngan shikrino yo play na shai ba menta playing ke boringa bangan ino ke jing lamberim bangan ino ke perthebro ko wei bat nanta dengan ya no de lenti ke betamai ba Chris bat bangan de Samuel tribe ngan de im ke jing im ke betamai hadian bangala snot hukum ta ngan penjanai le de da ka bangan tep no ke jing lamberim jonga baro haka rukom jonga jing sha jo Jesus Christ ba bo yap la tep yu hukum ta yang ngaru de ban tep no ke jing lamberim haka dur jong ke jing penbaptis aga kita kadai tang kita kawai ke jing penbaptis nai pen kelai pila pen priang na pila manum priang kata kadai ke banga pen ina ke Bible
Msimdan na haki kam de apostle naipin ksan menang iga yeng ke jong Cornelius badan ki khlong ka khlem tho haga yeng jong tu nong sa bandi badan ki khlong ka khlem tho nai ong ngatip shibon dan ki baong ba u nong sen sharmo balai u bawan na Jerusalem sige jing manipulate ka Paul ka jong Philip bakadan kindiat ka na kwa nga nong ifi kan mau naipen ksan ni ke itong ini pai sa Bible baka dan tang kawai ke jing tang wai try kawai ke jing et kawai ke jing baptist but kanu ka ta ka bari tang kawai pila pin bul baptist bon pausin harel da fiklemle da ka dan ti ka badai na kwa nga nong ifi compartment toy ka dan kam ifi pin tip ka ai ka ta ka jing baptist ka balong tang kawai but ka ta kawai ke dai bet hadien bau brio ukala ka bamat udah ban baptis nginong pengkalanya kita yaki khelong ni pengentang show try andai yaki bala kala ka bamat dai ban baptis ki namar kadai ki ban pendap yaka hop jong play bar to ngine ya chikmat way u blay nga pulil na usaw de khat ban riu ko ang ni kitin way u blay ba u kpaya baro ubahalor baro beleng baya baro barha baro reha way pa way nangila ay ka jing ay ka bakum ka jing tau ka ta ka jing ay jong kres ngan kren stang kindiat minute na mangila jan poertat sikapor live ho minute na mga bo live ho minute ngin si beteng na kini khat ka bapra na magani ka khat ka bapra shanang kadai ka khat ka bakham juleo ka banga kwa banganom syukran malumala nga kwa banga dapan syai ki priyo baro tangini pet ya ka khat banyaw henry haway pa way nangila ay ka jing ay kat bakum ka jing tau ka ta ka jing ay kures fi kani kadai ka kren syapang ka jing syakri blay kabala keren mene syapang ka jing khat ka jang blay babaw blay ula khat yaw brio bat la daw to brio udan ka jing snot ho ka jing khat jang blay bat baka ka jing khat jang blay kada pau ka jing im jong kito ki brio nda ba ki mot ban syakri yaw blay haki eki ba ma haki ta ki jing ay la ni kita ki responsibilities ki ba la ay ki day ban snot ho ba ay ni ki khat ka banyo bo blay ula ay way pa way ya kata ka jing ay ma ula ay ka jing ay ka bukum ka jing tau kata ka jing ay jong kres kani ka khat ka day ka bajrong ngan pensyai pitang kandiat lada fimat ban pendap iga jing khat jong play pi don kaman tip iga jing ai jong play kam de leu ta ten finum la fin pendap la ni fin fulfill iga jing khat jong play lada pim tip pi don ka jing ai ne am hakata ka ba pila kadai ga basnol san ai yo brio ba ang don jing khat ande klem dan ka jing ai hakata ka jing khat what late do ikita katian ka bang karen what late le what you usno shong shit what you snow to nat ban le kita la da fi klem tip ba nai le nama la da fi le ka klem da law ka daw dai ba kam dan jing ai da andai la da fi le ka law kamot ka dan ka jing ai jong play ula sam hafi ya gani ka jing ai kat bakum ka jing tau ka ta ka jing ai jong kres kata ka dai ka bang kwa pin da shai ba magidan ki prego ba shu shikari um to jun jar jule shu ong bai no ne kwa ban long nong ya lap klem lo kwa lo pastor klem lo shu don pa de ka to ka jaka klem ler na ma balai ki klem su tho ki don ne em ka jing ai ha ka to ka ba ka jing khat ka jong play ka bol khat iki nak ta daw kani ga khat kani ga shiti shi absas kani ga badan ka ma do ta
dengan ngai bo play un ko khui pi ini tuai no ko try ini ko pol ngadap de jing snow mo me na mga yo email ang play wo kraw palada pe pala kin try a play jangai ga bangin ya to try de jing khat ga jame but pen long ko pai ini ki priyo ki snap bangin pen ko la ni ga tien ga jame rei bangin ko ngo simple kumba long ngin pen kle mi ka dot ka ba diamond sim ngin ko mo ba ji ka tien ga jame try island shme ga buram ga ka ten ga dong chi su duai amen to blem ko pi ko la